sedang ikut syakri jadi ublay asal bahagian khadi sekretari asal bahagian ayah kecil mana. Gentlemen and chairman, kini kalau program akan diadakan kini step for Cutway AF. Program kalau ini chairman itu mengusahakan pimarah boleh berdua dengan staff istri. Nah tahun lalu kecilan itu, dia kecil penkentang ni teman pesan setiupnya dan dia inokren ni teman pesan di arah kecil berbaik. Tiga orang kini program akan diadakan. Program dia Good Friday akan ke step for Cutway BJ. Afsane ni penpau yang kecil semua ulai ubarador kalian lagi kumkapalan. Agak bagi dayo yang kenalan bersakri ulai. Akum kan kesni kebakar pang jauh kapalan. Kali Good Friday kasni yang kau try jadi Jesus Christ ulai syah yang kau dimana but ulai yau kalau kasni kau kentang akak berseteluk kau percaya di mana dia meneku akan kasni ban kemau yang kau jin syah kau Jesus yang kau jin yau kau Jesus Kau lenyap nak kebentar jengah macam pi baru. Akan dikepor ke sekolah ban khot pi di longi long sem baru apa jeng kebalang. Makin sekolah ban isyong khot di jaga ke makin bidan. Bengin yo akan kelan ban syakri lang yu belai. Kum kebalang baru kowe. Oi wat lan min sem yo suai kelan. Bandon hak nak yang ke berkentang ke jutrai. Rei wasyat ini, ulai pola air ini kan kelan. Bangin syakri ulai, kum kapalang baru kue. Dah kabangin edon halak jom kijing. Ban yok ban lumlang yang kibat batoy halak jom kijing. Bangin syakri lang ublay kini kesni. Ublay unkor ko ini kini kesni. Nabastan kuni baradu berpeluang ya ka. Kaktian ke ublay kebanyakan syam na gospel ke Marcos. Nakal nong kabakat sam kadakot kabalay kulay ter kuni. Tenda ladap hundreu baje kalau long dum hagat kari baru hadu kaba khandai baje te hamar kaba khandai baje jisu la perta daga tin bajam uda om Eloi lama sabatni kabalong habala batai ublei jonga balei mera ino yana Abau Jisu ula penmino te yakatin bajang ula aino yala kaminsir te kajingka kajong ketempul kalakat arliang nadu jerong hadu tubian uramba cispa te ubayang hajan hapersyak jugu habau lewi bakunta ula aino yala kaminsir ula ong sisa une ubril Ulalong ukun jong ublay undor kan lembat ni bagi min syakri ke jong ublay kan kesri min syakri udah ke mensir mereka donut baru akan dikepor menyarwai ke jong wai ke nomor ke banyak pusan pada dia betai dong kuli wai ya ke banyak lam ini ke jong kuli ne ketian jong ublay pada ke jong tuai Kan nombar banyak pusan ke bawah, Kris halot dikna ulas, kanu jingit bapulah, ulas sius pa ada kabor bah,
Kano jing bapla Kano jing ya ka ayai penmau Kano jing bapla Kres tula penpau Kerpa laingi baro Dungi subha bani liang baro akan kepor Bani simentalang bani kejingruai nombar bani pusat Kres halor dipna ulasya Kano jingba
Teswa kan siap pendam di jingkuan dengan pulih katu kini kementan dan keting di jingkuan naga gospel ke jingkuan Yohanes kelenong ke bakat kendai naga dekat ke bakat nyaw hadu ke bakat kusal keting ke jingkuan ke bangkum ni te daga ba bahi daga dingna ula lekno syagata ga jaga malakhat maloikli ya malakhat haga hebru golgata hantai kli sanar nayu bat ya armut kuwepat lambadu weis kurung weis kurung bat yang jisu apdeng upilat lo ulat thok ye jing thok badula pu hakata ga dingna bala thok u jisu nom nasaret usen bijiu ya ga jing thok shibon na ga jiu nabagata kiliya pule nabagata ga jaga ga bala saknar na yu jisu kalalam hajan ga namba la thok Jim Craig bat kalat ndak unda kita gerang ba dan dok je video kilia on hopilan wat ho usim video nre ngalam usim video upila letu yang ka bangalat ho ngalat ho ndak unda kita sipai ndak kilia kilala asaklar na yu jisu kilia share Degle penlang sa benda ya wei sipai si benda bagi kita pong jumbu. Kita kita pong lalang kelan senur. Haga balas kain barok silente. Orang perloki. Ngenom yakat yakan regen yak halai yakan. Kajamno kan long. Baan pendap ya kita dijintok ya kabala on. Ngilai kita kup jona. Habden jolki bat kiliya khalai yegi jai pom jona nama kata ke kita disipai kelale ya kini ki ro
Te kuntung ni dio snow ni de ting jong play. Te agane ko por ni le ma ga jong play. Hai gi jing buai. To ni buai. Ablay ko pa jong ni ba apne. Yuan ajar jong ne ko kenran agane ga sni ka ba khrau e ga jong ne. Bagi snow ko ba dai mu e ko kenran. Ya ga jing dor kan ga jong ne lam ba ni ko bi phone ga jong ne. Hari ini sri kebelalai dok barat. Hari ini sedang nado kebasedang. Hado kena sri kebelalai. Kebelalai sri kebasak cikin mau. Ia dibangun hakilan setelah jaga percaya. Ia kan mau bagi rakyat kena sri. Kebelalai sri kebekerawai. Ia kebelalai aturai melesyak nak tadi pop kejami. Ablay na kata ni na duway kumadjam me. Kung mag-atry na tunpaw yung gajingit pa gajam me. Naganda jongi uway baro. Kibalang gajing tao ikong gajam me. Ablay na kata kanigasni kabakarawe. Hado asin tulog jaga putay ibreo. Kibalang kirebe. Kikan mau. Yagar gasni jaga gajing saksi tuang gajam me. Nama kata ablay ulong ini kibangai hagane kelak setelah jaga percaya hagaban sayo bukanlah bandrat he halagi jaga manusia kejami warak dan jaga por jaga cinge baga percaya kendo nama jimpang ablay nama kata kung kabarang ni pelong ni kejing syakri hagi isan kejami bandkan mau ya kena kesni berkerawa ya kejamai kesni ya kena aturai mana syak kita deh harus kedingkuna dan ini kita nampak kibalajat kibalaran ablay na kata mana diwaro kemajamai ya kikun kejamai ya kena kesni hakilan setelak jangan berpatai kebiak kenduk ya kena kejingnya kamtam jangan kejing pan kebelasat berian hak kesiduluk jangan berpatai ngana duai kemajamai bukan ya kamu isne ko kenrat menolong rengkat mame ban kita barok ke bakan mau ke kerteng ke jame ki belum ke jame ablay ke barok kan jame ya kamu isne ko kenrat menolong rengkat ro ban ko we ko ke mensim jagi ko ke jame kene hagane ke ri ke si ke ek ke jame hagaban sayo ban rakhe ko kenrat ke si ke bakan tang ke jame haj ko balang ngilapun long Duan yang syakri yame banten mau kenrat lagi long ying kelong sam kejami naga bentang ban syakri yaga kertain ke krawa kejame namare ke matrai pada kecil ibah kejame melesyak halor keding kena nak pelai yagi pop jang ke pertai aulai nak waro kemat jame lorangkat robat ni hai ke skat bangun sayok syukur kenrat yaga ban pensau yaga kecil ke jamme haga ke dei betene ke por khamtam yaga ban aturai melapun pau yaga ke jin iba ke jamme namare ke ban aturai mele ek mame yani ku ke jamme mele syak yaga dalor ke din kunai na kamta ki pat ke jamme aulai namar ta mele duai ke mat jamme lorong kadro badu sakri jamme supply ke jamme haga ke klemat kiai baru kita minta di situ kita usah kita jamai kita lam pada kita lam besar kita mensimak kita jamai lawan kado kita kenrat pergi kondisi jaga balang kita jamai ya kami ya syakri halagi jomki ini sam kita jomki kan maulah ini kita kenrat kita berkum kita kepor nang sniu jauh kita percaya sengau lagi kita dua kita jomki nabai kita berpan kita kita jomturai ubalang penumpang yang jenis Yesus Kristus mentah hidup ke bapam jikuru amen. Atau belai kerku, yang apa pensau yang ketin ke jong belai berkum juru, yang ke jong pendam lang ke jong barok ke jong tuai. Mentangin puai ke wipat ke bentah berkata kelong. Bagi dia ban lum ye kijing ayu. Karpan
Ingilang baru kung kikun jong kabalang. Akabapidon halaki jong ki ye. Ingi ay lum ye ki jing aingu. Badadien ke jing aingu. Mas ngobhaban kerpa di teman mesan estiok niau. Wain ngobha ban sapen kentang. Tekat bangi dang lum ke jing aingu tingin yarwai kini gelai tini girekat. Naga jing ruai lembar kaba nrepusan. Tingna ya lum ni kijing aingu. Ajeng ya putrai kagunalai kahukum kapulai kasnam jong hukum Teka kada kapangin ya tentang ya kini jing aingu kabangalum nandu kiyen kisan. Ko blai ko panjongi o babnam. Mida aingu ya me trai ka ba melong trai ki me ka trai ki me sim jongi. Ka ba melong trai ki ka benang ka trai ki kendo. Ka ba melong trai ba dap ka jing e ka jing snai. Ka ba melong blai ba pniai ka jing em ka jing. Kajing em kajungi kesyong kalhok ti keberon bor jome. Ableng da aingu i kajing don rengkat jome ki por baro. Bat ngda aingu i kajing alam kajome ko tuai kene kesni ke bakrau. Kesni ke bangi ken mau ye ke kajing wan long briu. Ukun jome ba wa sya sitom halor kajing kna. Hakane kesni tuai bi e ba ukun jome. Udana pleng jong kajing lang a kajing kisah. Namar aulei na kabenta ya kabawan na kabenta ban penlacengi di dalam ki breu ki nong pap ki bejot ki baran ablei ya kene ke step jong kene ke sni iwana kmat ke jong me atrai kene ke limbak pentang kum ki kun ke jong me kabang iwan ya kaban mane ya me ablei bat ki kun jo kabalang atrai ki syong ki yeng ki sam haki kamra ki bat penlong ki keduan man kan mau e ko try ya ka jing syak sitom ke jong me ko try halor ka jing pna na ka benta ban syak sitom lambat me auble able be e je kan ko pon duai ya ka ba men pen kentang ya mi bat men pen kentang ru ya ki kun jong me ki badon ki ying kisam ki ba syong me la jong ki kamera na ka benta ban ai ka do nut syame able ban syakri ban pendon buram ya me able Ableng itu wairo kumma kene kapor lengba ke jing snu bat ke jing kerku ke jong me atrai ke jing em ke jong ni menta kene kapor ngan ra kene ke jing ai kabangin ai syaka kam ke jong me ableng
Ablay wala kilong ke barit na kabanta ke jing kerku ke bakrang ke jome. Rengiwan ablay ban penpai shame. Ya kini ke jing ai ke jing wala kilong ke barit. Try de kerku pen kentang ya ki. Bakum ke balang ke jome. Kan sa pentri kam ke kam. Ban pentelon ya ke salam tem ke jome ke try. Kat bang idang em na kini ke slide ke keneng. Ablay ngada duai men kerku. Ya kini ke jing syakri ke jongi. Hakane kasni nado ke basdam bat hadu ke bangila ban penwai ni IT ya kane ke por ke barang sapar haka kerteng ke jung tuai butuh pen em jong Yesus Kristus. Amen. Atau belum kerku lumba ki jing ai juni baro kabangi ai suur ke mensim baka donut bat kumjuru ke jing pendam juni ke jing tuai akan ke por ngi sapoi sapoi pat ke bentang bat kata kalong bangin siu snow ya ke tien ke jung blai nai teman mesan di ar mangar ini simentalang ban yarwai ke jing ruai ke nombar ke bakhandai pun rio ko omdan ha ke purthei baro kad u jisu bangan yaro dan u kaspa kham kordor ya kaspa boneng bahlor berolai teling lekat yang lang baro menyerwai ke jing ruai ke nombar ke bakhandai pun rio ini ya dan haka pertai baro kadur Jesu bangan yaro dan harukas pakam kodo ya kas paboneng bahalo ya kaje
Tohnya pendam kijing duai, ya duai. Ablei uba ukpa ujangi uba habnen. Utrai jeng kimet bat utrai jeng kimensim kijongi. Ngis ngongu yame ablei bamelong ablei ubom ju ino ya kajing im kajongi. Me yalam ya kajing im kajongi ko trai lomba kini kisngi ki panai ki bala legno. Bad me penyok yangi ya kapakum kani kapor bangi yok ko trai bi. Ya kaban syakri ya me lomba kani kasngi kabak kerpang. Kasngi jong kajing syak shitom kajong me halor kading pna. Kasngi jong kajing pelat. Yangi ki priu, yangi ki nongpop ki blajot bat ki blarem. Ngiwan jan jong me ko trai babha ha kabakum kani kapor. Rengkat bat ki jingkit ki bakia ha kajing im kajungi ko kenrat. Kabangi don hala kajong kajing kia kajing im kum ki priu. Ki bangi smutu bangi long ki nongpop ki priu ki blajot ki priu ki blarem. Ngiwan ha kani kapor ko trai be ikban pai syaka ding pna kajong me. Bad ban yok benta lang bakas nam kajong me ko kenrat ban pengkoi iki pop ki jongi. Yarap yangi kum ki khon ki jong me ko kenrat. Bangin pentli yala de sipor bad ban pai syame. Bad ban yok smeu ya kasur kajong me ko kenrat ka ba medan ban kren ha kajing im kajongi. Kenrat be ik to simti ya kan ka kenta ka ba kentang. Yalami usyakri ujong me ko kenrat. Ubangan sayo ya kaban pan kan mau ya kaktin ka jong me ka dan ban kren ha pedeng jongi. Ngasingutu ubriu ubakum manga. Ubangan singutu bangamla ban le ruem. Lem dama me ko jisu. Me pen syaj bor. Me ai bor ban me yalam. Yiki jimut ki jing perkat. Bat ke ko kenrat ke bami na kasentur ke bat tengit usyakri ujong me. Ngadwai ba medisne ban penkhut. Kaktin ke jong me ko kenrat bakan yo jaka ki khon ki jong me. Ai bor ba kata kaktin kenrat be kan thaut mai bakan ai bor ki khon ki jong me ki biyo sngal kaktin ke jong me. Bat kan long ke jing bam ke bakan jaman sim ya ke jing em ke jingi. Simti ya kan ke por ke bakan tang. Yalam yangi ablay do man simba khut ujame. Padiang ko pabi ya ke jing duai syukri betlot ujame. Maaf hipop kirengkang di palat ki misyaman kesngi. Nama ke keteng Yesus ngaduai. Amen. Teman besan Bapanyat yang kena kejing syakri belai ha kena step. Ki paranong syarai ki balong kum ki kepa ki jonga. Ki balak banyadon rengkat ha kena kepor. Bat kum juru ki bomla bandon rengkat ha kena step. Ki pastor ki teman besan. Ki rekod komiti balang. Ki khon jong kabalang Presbyterian Laikse. Ki weipat ki perabangit. Ki bayo ya kalat pergi kebu. Bani syakrilang ya ka kerteng ke utrai balong unong pen im ujongi uji Yesus haga ni step. Ngasngeu ban ai kublei yang hilang baro haga ni kepor. Haga kerteng ke utrai balong unong pen im ujongi uji Yesus. Ngaken mau hati senam ki balalek no. Haga bakum kane kesngi. Kane ke ying mane ka dap deki khon jong ka balang. Kane ke ying mane ka dap deki khon jong ka balang. Bad ni yo ya ka ban syakrilan. Ya ublei leng bakane kesngi. Kasngi jong kajing syak shitom kajing utrai jongi Yesus Kristus halor kating pna. Tehen rai mentakas nem ngim yo ya kabakum katakalat. Namar kajing long jing man. Lane kajing kta jong uni uknyang jing pang.
kabagi ong to coronavirus lane COVID-19 kabala penlong yiki khon hapok kari bangim dei banyalang kunhun hak bak sarkar kalamana bangim bet banyalang kunhun kum kadak banyale persya lane bantek lakam ya kajing sapriang state jong ne khiang jimpang kum ta kane kri kalat ka babhatam ngaperkhat bak sarkar ka bu bangila banyadang si benta lengba uni khiang jimpang ten nomor kita kadau niyo ya kane kapor ban penlong ya kane kajing sakri blai ha ka bamangi kum kinong sarani yo bandon katu kat nengut jakaban penlong ya kane kajing sakri blai hangne maphi ki khun jong ka balang phe shong ki jing ki sam ki jong phe rangkat dak basa skor ya kane katin ka jong blai ha ka bakum kane kapor sa shisin nga khot nga wer yang ilang baro hagabakum kani kasmi kabangi diban yet yala ka jong ka jing im ngasna uti perbangai bat kum khna ngalaban ong bangasnu khia ya kani kasmi bakari kasmi kaba ublei ula plan ki bonju kot jagaban pha yala jong ukun ba i jong u sakani ka perthai Jesus Christ jagaban pen im yaki bril nakapop ka jongki lamba uji sukres hagani kapon nga khotlang yangi barro kat kito kibayo ya kalat ni kapor ban sya skor ya katin ka jong blai ngadon kani ka jing perkhat bat ka jing kerpat apreng jengilang katba pinanya sya skor ya katin ka jong blai ki perbangai wadnom snap ya kajing bang lane ya kajing bombang jong kata kaktin kabangang apan smell namar yo ese lada ka kubor kabangang kren kamlong ka kubor kaban pensuhun ya pi kalaban penlong ya pi kabalaban pentut ya pi ha ka jaga babin sa skor punam sa skor shu tende ka kabag da kabanga buron kalau mengadon yang kena jing perkat kat ba pinang sya skor yang kena tin ka jung belai syong ban pendem rit yala de haslajat ka ding pna uji sukses ban sya skor yang tin ka jung belai rengkat ka jing selok ka jung pi bala ujong nong pun imu jong pi daga ba pinle kumta pinyo smel ba pinyo mat jaka bor mensim ke bau jisu udan ban pasiau ya pi hagan ka step ka kubor ka banga kuat ya gaban ya kren hagabakum kan ya kapor nagatin ka joblay ngala persang ban perkhat ka e ganong rim lane ka phang ka banga don ya gaban penslo prem jongi hagan ka por ka kubor lane ka pedeng jong ka kubor ka banga kuat bandu pedeng jongi hagan ka por kalong ka ding pna ukris ha ka ding pna ukris ha ulum kalguri kinong riem na kaktin ka jong blay ki para bangay pengina pule inong pule sedang ilapan sengeu mene ka gospel ka bakat kum yones kalanong ka bakat kendai bakat khot ka bakat nyau bakat pra tongnya pule kaktin ka jong blay kaktin ka jong blay ka ong kumne te kumta kiliasyam te kumta kiliasyim no iu jisu te da ka ba uba hi yala ka dingpna ulalekno syakata ka jaka balakhot maloi khli jaka balakhot haka hebru golgotha hangta kiliasa narphna yau bat ya arnu ki wei pat lem bat wei shaka wei ka krum wei shaka wei ka krum bat ji jisu hapdem
Kane ka kubor kabang akwa banbu hapreng jongi hagane ka step ka dingpna ukris Kibra bangay laring ipay hagane ka bantan ka gospel ka bakat kum uyones laring ipay hagane ka bantan ka gospel ka jong uyones Ngiyo i haulum Kalvari lane hakol kotha kajaka balakot malukli kajaka hagabalasa narkna ya u Jesu Christ hakol kotha kajaka malukli ar hajar snem mensyua layeng lai teli kiding pna Lai teli kiding pna ki yen haulum Kalvari menbalasa narkna yu trai jongi u Jesu Christ lembat arngut kidakai kaktin gajumblei gaya thu yangi balasa narkna ya ki arngut kidakai lembat u Jesu Christ haulum Kalvari Larangin ya pai hakabede berkani ka benta ka dingpna ya utrai jongi u Jesu Christ lasa narpna ya utrai jongi u Jesu Christ lasa narpna barlaya perengkat dor ya u rengkat barkini kinong kam sniu Lane ki briu ki blale iki kam ki babaman haka perthei kading pna ladang ina pai shakading pna haka history jong ka perthei ngilap pat ni ui bakading pna kadika dag jong ka jing pensitom lane kadag jong ka jing penkordet ya uno briu ubale ya ka kam sneu lane ka kam lunar badde ban penkordet ya ki briu Kibalik ya ke kamboman da kabas din yaki halor kading pna lane une uding ulang uding jong ka jing tim yaki breu kibalat tim ngilap ya katan ka tim ka jong play ka siti seki nong kalapia kala nong kabalai ka dikot ka bakhat lai ka ya thu ya kata Ulang uding jong ka jingleran ka siti seki nong Hebrew kala nong ka bakhat ar ka dikot ka baar ka ya thu ya kata Day tang ya kita kinong kamboman kibarunar balaju penkordit balaju penkordit yaki hakata kajing pensitom dakabasa narpna ulang uding jong kajing tim ulang uding jong kajing leran Nama kata yu utrai jung yu Jesu Christ la pengat hakabakum kata ka kendon ba ulong uwe na pengki nong kam sneu ki bapaman une ukun jong ublei usya hakabakum kane kajing peleran kane kajing pensitom ka kenrei hakinong Persia mensua Badlabut teneng deki katto katne ki Greek lane ki Roman. Bad harom na mudban ong. Namar kata langin pai ka dur ke jinglong lane banyu I ya kata ka dur jong kading penangi syam ki perbangai. Bangi yo I ya kading pena. Ya kading penangi yo I haki jing mane. Bagi kon ki jong ublai ki pu ya kading pna haka yeng ka jong utrai bangi ju I haka leng ka pertheng balaju bo ya kading pna haki yeng mane Kristen kane ka penpau bat ka kedel ban pen I lane ban kan mau ya ka jing syak sitom
jong utrai jong i Yesus Kristus halo kading pna hai kane ka klimat ngakwa bangin ya kren yaki lai tuli kiding pna ngin ya phai ha kane ka por daki jingmut ki jing perkhat ki bakan jaman sem ban pek yaki khmat ki jongi sha ulum kalbari bingi yo i yaki lai tuli kiding pna ha kane ka por ki parbangai kabanung kong kabanga kwa ban kren lane ka banga kuat ban bu ha pedeng jongi ha kani kapor kalong kading kna utrai Jisu kalong kading kna na kabanta ka jing sius pa kading kna utrai Jisu kalong kading kna jong ka jing sius pa habangi pen sa kading kna yaki ar tuli kiding kibeya pom uwe pat lani cross ngila manong habangi pai pat habangi pek yaka dur jong kading penang yo i yaki ar tuli kiding bala penlong yaka ding pena uwe ubayang bek bat ubah kedel syabneng bat uwe pat ubah tiap pentiang une uding ubayang bek ubah kedel syabneng kajing mot jong uni uding ukdeu ya kajing ik kabamayan kajing ublay ya laki breu hakani kasla jong uni kendau une baik utheu ya kalenti jong kajing ik kabajeleu kabamayan kabayar kajing ublay ya kinong pap ki breu ki balajat ki breu ki balarem uwei pat ki parabangai uding ubatia penkiang ubadon kasais kabaya ubadon kasais kajing jerong une pat uthel ya kajing i kabamayan kajing ublay ya kajing i kabamayan kajing ublay kabau ublay jongi ulong ublay upam nyau siliang khmat ublay ubam nyau silang kemat jalau jong unong po ubawan ban pai shoublay kikti kibamong kijong Jisu kalong ban kedop yaki breu kibawan syaka jingkala kabamut kumba ukpa jong ukun sarong auria haba uyo ibu ukun ulawan syala uan pai syala jing kalapan kemen iya ukpa haba ukpa uyo ibu ukun uwan ukner ya lagi kti bat usyang bat utrang ban yashem bala ujong ukun uba ik ujong u kadim pena kajong Yesus Kristus halo kadim pena kajong Yesus Kristus kabala yang haulum kalberi kalong kadim pena jong kajing sius pa utrai jongi Yesus Kristus ulawan syagane ka pertay ban pendek ya ka plan ka play ukpa ula temu ni ki bom jikot ka ula kren hau yonis ka lenong ka balai ka dikat ka bakhadan nabau blay ula ikata ya ka pertay ka ba ulai tino ilo khun ubala khamarwe bau uei ru ubangai chabu nong jatsu hanrai unyo ya kajing em kababam jukut kane kajing kabamangi kibriu ngim kat jabing ban batai ya kata kajing kabamayan kajing ublay kabaulat mun tu kibom jukut ya ukun benreu daga baula pha ilo jong ukun ubai ne ka perthai ban pen em ya kibriu na kibom jongki une ujisu ulai syak keren ben ulai syak pensitom ben ulai syak sempat ulai syak tip ulai syak bom haki nongkam sniu kibab boman ipara bangai hapdeng kajing jinjar lagi mudur kajing jinjar kabakat kata kabau udai bansya kajing mot kajing perkat jong Jisu kalau nomor bo kum yanga kum yangi kibreu
kibala jot bat kibreu kibala rem. Namar kata usha yalade halor ka dingpna. Usha de kamon subha yalade halor ka dingpna. Ban pen im yangi kibreu kibala jot kibreu kibala rem. Nabne uan ban hiar sekane ka perthai. Bat ban yai kumbakat to kat ne bat ai tino yala ka jong ka jing im. Daga basha saknar pna yala de ha ulum kalbari. Ha gabakum kata kapor bat habang ipai ya kata kapor kabala laina langin pai din ni yo I bat ni yo snow baka Jerusalem kadak daga jing yam. Kajing yam ka bakrang kolong namar bagi kentai kila ike yu Jisu. Kadau Jisu udang ba ya kading kerana Jerusalem sya ulum Kalvari. Kilong kmi kila yabut bat kila yam hakata kapor. Bat kalalong ka ei kabasno si kalalong ka ei kabapan ketang mensim yaki. Kilong balai pile kumne pipin stombeng ule ayu kisipai kirang bak lendok ki kentai ya kata kabagini kilong kumi ki pensel bat ujisu ulaba ya kading pena ka ujisu uba ka bayang ulung Kalvari kada kajing suspa ka ujisu Kris ka ulawan bansya ya kada kajing sya ka basyirkai baka perthai ka iben baka perthai ka nyoban ya ki breu ki basya ha ka bakum ka ne kajing dia une ukun jong blai ulasya halor kading pena ban pen im yangi kinong pop kiblajot bat kibalarem ulawan ban yapli na kamantai jongi ulawan ban sim kum urang bal lendo uban aitino ialah ka jong ka jing im na kamantai kilangrot Badakas nam kajung ukun lang brot ublay empen ko jiki pop kijongi. Une ujisu ya ubaki jiu kipen sitomben. Kajing kordit kajing pisang ka bomla ban batai. Kas kepada kas nam kalajau. Lapan pong ya kapan sengit sya. La sempat lapan sitom bat lalek beng yau kumta ujisu ulai ti yala kajon kajing im halor kading penaban pen im yaki breu nagi pop jongki da kaba ulasya ya kata kajing syak kajung u halor kading pena kajing ya kajung utrai jongi Uji sukses halor kading pena kading kalat kaba ublay upli ba ubreu unya syam ba ublay lamda uji sukses umsya ya kading kajing syaya halor kading pena ki para banget kalong kaba yang yangi bangin ya syam ba ublay handre ublay ulapli ya kading kalat lamda uji sukses daga uwan ban syayap yala de halor kading pena ban sya ya kajing keren ban sya ya ki babon kijing kentok kijing penong ki kenten ki bami habdur karkum kaman ke jauh lain une usya snobha ya kita berok kabagini ki breu ki keren lane ki pentiu ban ya Usya Daka mensim jong kecing badaka mensim jong kecing smokia haba upai badba uyo I yala ki jong ki breu
Bagi don hapdeng kapop kumta ulawan bangkit ulawan ban bako ia kata kapop jong ka perthei lam dau bleng pli ya kane kala kalong ka ba ya ka jing im ka jongi kum ki Kristan henry kane ka plang ka banaki bom jukut ka bau bleng ula ai pino ila ujong kun ba ik ujong Yesus Kristus sekane ka perthei ban syayap halar ka ding pna ban pen im yeki preu naki pop jongki kading pna kalong kalat kajing penyesem kalong kalat kajing yesem ya ubreu bat ublei klem Jisu breu umla penyesem bat ublei dan lele ruem ong kaktin kajong ublei namar kata Jisu ong ngalong kalenti seukpa om don ubawan ukpa henry light tang danga kini kentin kijong utrai jung Yesus Kristus ka bolo kren yonis kalenong ka khatsau ka dikhat ka ban rio kumta Jisu ulawan ban pendek ialah ka kam ka jong ta ka basus pa ialah de halor ka ding pna ka kum ka sithi siginong kalatia kalenong ka balai ka dikhat ka bakhat lai ong susu umatayos ong kumne hakalenong ka bar phau hakadikot ka bar phau phra kumba ukhun ubriu semlawan ban syakri ya henry ba en syakri ba un ai ya laga jing im bat ka jing sius ba ya ki babon kading pna ukres ha ulum kalvari kading pna jong ka jing sius ba Nabau bleu la kata ya ka perthei ka baulai tino ilo khun bala khamarwe ba ru ubangai cha un om jetsu hade unyo ya ka jing im ka babom jukut ula pendek ya ka ne ka plan ka bau bleu la pha ya ya ka ne ka perthei ban sius ba ban yap pli yang ni ki breu ki bapop yang ni ki breu ki bala jingkermen badaka snam ki jong khon lang brat ublei en pen khut ya ki pop ki jongi bat en penlong ya ki jutang ka batmai bakas nam jong ki mrat kadom trekam syu badaka snam khon lang brat ublei en pen khut ya ki pop ki babon bat ulawan ban ban sim ya ka jinglong urang ba lendok ya ka ban IT ya la ka jong ka jing im kum ka jing knya ban pen im liki breu na ki pop jongki ka we pat kading pna ki prabangai renginya phai ha kani ka banda tonginya phai sa ka we pat kading pna ka bang yu I ha ulum kalbari kadai kading pna jong wei unong kam sniu syaka wei pat kalian jong utrai Jisu bat kata kading pna jong ka jing penrem kading pna kabangine kren kading pna hakane ka benta kabangi ladangin pai sya ulum kalbari yu I ya ka wei pat kading pna jong wei udakat upadon si kawai pat kaliang jong utrai Jisu bat kata ka ding pna jong ka jing penrem kalong kawai naki lightly ki ding pna balapan yang hakol kota uwe naki dakat ulaong yu Jisu melong uta ukris topen im yalade bat yang iru kine ki kentin ki bami na uwei udakai ki berabangai larangin pai ha kane ka bentang iyo I
Ladangin pai syakane ka pentang yo i. Yo we real ubayem halor ka ding phana walas den halor ka ding phana ran kat bat Jisu. Ulang real uba do not. Ulang real uba do not, ulang real bam soto, ulang real. Ubam berkat ialah ka jom ka jingin. Ulang ubreu ubang batiau ru em ialah ka jong ka jingim hakabiade bat ublei bat khamtam na kabentak kata kalawe kabama un salek nda ulah khatno na kane ka perthai namar kata ka jinglong ka jong kata ka jinglong sarong kabala penlong ya ba unkran jagi ni kikentin ni laban ong ba kilong kikentin ki ba lan ni kikentin ki ba khor ka ba ukwa ba ni iya kadat bala dan melong ukun ublai ko Jisu tapen ya lade bad yang ngiru ni laban ong kini kikentin tenju ubreu tenju ya ublai Jisu da ka jing snu ik haba upek Yakini ki armut ki breu ki balas din rangkat lembat hak tak por Jisu ap ni lenti balano un pai show blay bat un ong lane un pai show blay dakino kino ki kentin ki ba ublay ka ba Jisu unyo bentalem bat hak tak por Henry kabala penlong kalong ke jinglong baboman bat bom sngul thu ke jong namar kapot namar ke jing sngul sarong ulang ubreu ubam shepting ya ublay namar kata kilong kikentin kibala penlong ya utrai jungi Jisu Kris ban penmong ya kadok nut ke jong namar kata uwat ukwa ya kadak ban yo i ya kadak Henry katin ka jung blay long andong ai ya kadak like no kadak jung ujana kata kadi ka rukom im ka jongi ha kani ka swa jong kani ka khandau ngikwa ban yo i ya kadak badlada kata kadak kalajia ban ni sange kalau tek kum hagapor kajo unoa kabau noa una jalan bau belai usa persle ya ka perthai hande ki breu ki awat ya kadak ban yo i ya kata kadak nda kata kadak kala jiangin sange kane kare ke jinglong jomu ne udakat kare ke jinglong ke jomu Lengba kane ka ding phna jong ka jing penrem ka phalang ye ki jingmut ki jing perkhat ki jongi kum ki parabangai ka ding phna jong ka jing penrem ka theu ye ki breu ki bom sem kala ka bangot ka ding phna jong ka jing penrem ka theu ye ki breu ki bom kala ka bangot bat ban phai show blai de hangeng yo i ye ka jing jot Ladangin pai syaka ding phna jong ka jing penrem kabalas din yo udakat ngiyo i ya ka ka bangi itrim ya ki breu ki bom ngek om dom jaka ha ka hima ka jong ublai ya ki bom ngek la penrem hanrai ya ki bom ngek en penim Uno ubam ngek hanga ula rem bau Jisu bakabako jong ubam ngek ke jinglen yar akan long ke jing yamba hakas ni kabakadu iki bamai ka ki berbangai kabangamut pan ong hagane kapor kalong mentangi da pai sakading phna jong ke jing penrem haulom kalbari bengin yo i yo breu balas din hak to kejaka bala penrem ya namar ke jing bom ngei kajo om don jaka
Iki breu ki bom shamla kala ka bamut ha kata kasni ka bo belai ulawan ban shauno yang ini nak ka pertai langin pa ka ka pentang yu I ka dur ya ka jinglong jong ne breu une unong kamsni uba bamantam ba kuat ban pendam ya laga jong ka jing im hau belai kuat ban ya super belai kuat ban ya hala ka jong ka mon kajing imon kajing lemon kasensyar ya kajing im kajongi hagan ka batang menreu ka bangim bat kan ne kajing long bas niu ka bau setan ulai yo lat ya gamban besuk kli aga do nut kajongi ban slow bit ban slow biang bangin im hagan ka pertai bagi slow bagi lang di breu ka im do hagan ka pertai kading pna jong kajing penrem ka kren yang ni hagan ka step bangin yit yala dia bangin pai shoblay bat bangin slow tho bat bangin yo I ya kan ka jing bangin yo I ya kan ka ding pna jo ka jing penram bala penram yo une bala penram yo une dakai bu yo bentah ka hima ka jonglay kita ki bom ngai la penram kawai pat ka ding pna ka balong ka ding pna ka balai kawai pat kading pna kabalai ki berbangai kawai pat kading pna kabalai kalong kawai na kading pna kabadan hakal liang ka jumu trai jongi uji sukris kadai kading pna jong ka jingkala ka bamut hagane ka banta kading pna kabalai kabangi don ya kabajak ren hagane ka po ban penlai ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ban pengam jelewi ki jingmut jing perkhat ki jongi dakaba phai lang bagi jingmut ki jing perkhat ki bagi jaman sim sika ding phna jong ka jingkala ka bamut ki parabangai kading phna jong ka jingkala ka bamut kalong ka we na ki lightly ki ding phna uwe na ki dakat ulayam kerpat utrai udang ko jisu token mau yangan endamen poi sekahima jome kani kadika ding pna kabalayeng hakata kapor hak liar jong ulum kalberi kadika ding pna jong ka jingla ka bamut ko jisu token mau yanga endamen poi sekahima jome kinagi kenten ki perbangai kimi nagi kenten jong uwai ubreu ubala luat haka donut bag ubala luat haka met haba upai yala ka jong ka jing em bala sa narpana uyos ngau ya ka jing pang haka met uyos ngau ya ka jing pang haka mensim bad haka bakum kata kapor upai syaengan pai bag ueng ubala banyarap yang haka bakum kata ka klimat usngau tho yala ka jong ka jing em bangalong unong pop ubangan sayo pediang ya kata ka jing jenjar ka ba ublei unsa ai hana ka jing penram kan manla bi ka jing em jonga ka jing kordit ka bandai beniat kan manla bi ka jing em ka jonga kadai ki jing sneu ka jong une ubreu ubala syasa narpna rangkat badu jisu bataba udan kene ka jing sneu tu ula pai syau jisu dakadanut kumbasiat dakarenti yau khnam uba bega
Daka donut ulawan siya ujisu ang ko jisu to kanolang yana. Enamen koy siya kaparadai ujisu ulayo i ka donut ka babay ki jungu ka donut ka bakoy ki jungu. Ujisu ulapai bat ulaong yagini ki kentin. Ha kane kasngi men long lembat nga ha kaparadai. Ko pun Hagane kasngi men long lembat nga haka paradise. Ka gospel ka bakat kumulukas kalunang ka barap kulay ka dekat ka basaw ko arter ter ka yatu yakini ki kenten. Ki berabangay habangi pek siya ka gading penang iyo briu balaluet. Haga mensim bat ubriu balaluet haka do. Usno tu ialah ka jong ka jing imba bangalong unong pop. Kum tahu pendem ialah de hakmat ublay banyo ya ka jing yarap ka jong ublay. Bata ka ba upai sa ublay da ka do not para bat ka jing kit ka ba kya ka ulah kit ka jing pang ka bomla ban batay. Ulah pai sa ublay da ka jing sengurit. Bat ulah sengaw tu ialah de bangalong pang unong pop. Bat ulah pai sa ublay bat ulah yo ya ka jing map ka jong ublay. Ladangin pai sa kane ka bentang yo i ya ka ding pna jong way ra ka ding pna jong ka jing kala ka bamo. Ki brabangai langi pai sa kane ka bentang. Lembagane ka bentang ka ding pna jong ne way udakat ka ding pna jong ka jing kala ka bamot. Kapalang ya gajing im gajongi kum gibreu bangilong kinong pop. Ngilong kinong pop. Ngilong gibreu gibalapan susi ya ublay. Ngilong gibreu gibalado jing kermen ha gajing im gajongi. Ngidang gajing kit kabakya ha gajing im gajongi. Kaktin gajong ublay ka ong towan hanga pi barok gibataj bat gibakya gajing kit dengan penjam ya pi. Ujisu ukwa yangi kum ki khon ki jong ublay bangin wan saka jingkala ka bamot. Ngiyo i lambagi diki artli ki ding pna. Ki badan saka diang bat ki badan saka mon. Haka ding pna ka jong ujisu Kris. Ngiyo i yagi diki artli ki ding pna ka ding pna jong ka jing penrem bat ka ding pna jong ka jingkala ka bamot. Ngaperkat ialah dia kumubriu kala dia kapor lane kalau ke kubor ke biang por ke bangin pai ialah ke jong ke jing im ke jongi ha ke bakum ke ni kasngi jong ke jing syaya ke jong utrai jongi halor ke ding penaban pen im yang iki nong pop ki briu ki belajar bat ki belaran ka ki perwangai ke bangi de banle kum ki khon ki jong blai kane ka step kabang yo bani sa skor ni kaktin ka jong blay udan ban kuren ya ka jing im ka jongi ngakwa ban long ha ka de ka por ka jing kali lara hadin mengil yo ka kuren ni gini ki lai tuli ki ding pna kami ka jing kali bat kata ka jing kali kalong ngakwa ban long ngakwa ban long kum udakai ubakala ka bamut ne kum udakai ubam kala ka bamut kane kapor kari kapor ka bang ngangan pai ya la ka jong ka jing im chalo jong unong pen im jong kade kapor ka ba pi yo ban pai ya la ka jong ka jing im ka jong pi so blai da ka ba yit ya la de bat perkhat ialah ka jong ka jing im bat ban pai saka ding pna ka jong utrai jongi uji Yesus Kris ka Bible ka om simpi ka kabu ka ba om padir ka por wat pi utrai ka ba pinang laban siam ya u to kerpat ya u ka ba udang hajan namarkan jia ka por kan poi ka por om ka jing kerduk
ya ukpu hane ka jing kerdu ya ka tin ka jong blai ublai jongi ulang ublai babab ublai jongi ulang ublai badap ka jing ik bad badap ka jing isnai ka jing khang jong ka benen ka dang renghang ublai ulang khot ik yang ni sa ka jing kala ka pamut ki para bange compare lakat no ka jing khia ka jing im ka jongi kum ki kristan ni im ha ka perthai rang kat ki jing ni im ha ka perthai rang kat ki jing jinjar ni im ha ka perthai rang kat ki jing khuslai ka bau jisu uhikai uno ubamba ya la ka jong ka ding phna umla ban lo usmran jonga namar kata jisu dawa yangi bangin ba ya la ka jong ka ding phna ka jungi kumbama ulawan ya ka ban ba ya ka ding phna ka the ya ki pop ki jungi ka ding phna ka bangi dei ban ba ka de ka jing IT ka jing sha shitom ka jungi ha ka jing shakriblai hadu kisngi jong ka jing im hadu bangin da yak no na ka ni ka slan jong ka ni ka khandau namar kata habangi phai hagani kapantang iyo ya uwe na kita kai ubalawan phai so blai wong ko kaprat token maulem yanga endamen poi syakahima jome ujisu ukun ublai ubalawan syakane kaperthai udang yai khot ya ka jing im ka jungi but wong how yonis uta ubawan hanga dalele ngan kentai uta ubawan hanga dalele ngan kentai ni im hapring kisngi ki ba ni im hapring ki por ki ba aga jing im ga jongi kum ki kristan ha kane ka sla chong kane ka khandau kita ki jing ki ba judon ha ga jing im ga jongi kita ki jing ki bala penjinjar ka mensim ka jungi kita kijing ki bala penkuslai ka jing im ka jungi kita kijing ki la ban long ki jing pang ki jing sitom ki bahar kom ki bala wan lap ya ka jing im ka jungi tongin phai sa ka ding phna u Jesu Christ ka jing kermen ya unong pop ka jing pen im ya ki nong pop kalong da kabangin phai sa kading phna u Jesu Christ but they hange bangin yong mat ya kata ka jing ik ka jong ublay but ka snam ka jong khon lang brot ublay ka bala tut na ka met u Jesu ka bala jaw ya ka ding phna empen khoi ya ki pop ki babon belin ki jongi ublay ula ik kata ya ka perthai baka jing ik ka jong u kalong ka bajliu ka jing ik ka jong u kalong ka bayar ka jing ik ka jong u kalong ka bamayan ula ik ka burong blay banmat yani ki blajat ki blaran hading phna uyap yapli namar jongi ki briu ki blajat bat ki briu ki blaran Dei kane kajing iglay, dejing ik badap paslay, kade kajing ik kabangin om syam haka perthai. Kumno ken in kenpor bat kumno ken in yanujor. Om don telik balapan batai ya kata kajing ik kablay, kabangin lawan balapan batan kit halade batan telat kajing im kajing ni kajing syate rau hati bor tau blay udang khot yang lang yang pun kidu pangin hai show blay lang bagai jingkala ka bamot langin thai show blay daga jingkala ka bamot ublay un sel na benang but ublay un pen khut ya kita ki pop kibala tap ya kalau renjeng ke jongi badai lang bakas nam ke jong Jesu ban pen khut yangi kong ki khon ki jong blay labu ik nadangin phai ha ke jing im do ha ke ni ka slai jong ne khandau ladangin phai ke jing im ka ba ke jaman sim ku mangal ong mede ba shibun ki jing shibun ki jing e kando ha ke jing im ka jongi ha ke ni ka slai jong ne ka khandau
ngas ban ong ya kan ban im de ban penle no ya ka senjam ha ka jing im ka jing ban penle no ha ka ne ka perthei lada ubreu si jam phai si ublei arjam la jam un phai si ubreu ten rei ka senjam ka ban kong de ban sim do ubreu wat penle no ya ka si klimat ke jonga ka si klimat ke jong pi ka ba phila ban yo ya ka benen ba phila ban yo ya ka benen Bat kasi klimat ke jonga, kasi klimat ke jompi, kabangila bandu ya kabedang. Niyo ya gini ki lightly ki ding pna niyo bagi yang haulum kalmari. Kasi klimat jom dakai ukala syauklai niyo ay kabedang. Kasi klimat jom dakai ubam kelar kabamut ulat do ya kabedang. Ni Hakisni kipor ki ba bagi jing pentame ki jong ka perthai sotan ki tamat la ki khmat ki ba kan zaman sem ki jong ki kathadu ba ka jingmot ka jong perkhat kam tai phang ban yo ya ki jing shisha lemba ka tin ka jong ublai ublai jong ulang ublai ubakan rei ka jing ba ka jing islai Namar katangin pai syakat ding kena uji Yesus Kristus bangin yok map yiki pop ki jengi bangin pai syakat ding kena uji Yesus Kristus ban penkoi yiki jing bom hop ki jengi ni hapring ki sni ki bae ni hapring ki por ki bae ki bawan lap ya kari bar ka jaj benreu kam tam hagini ki por ka bamangi ni mentang ka bangi yos ngau kat syaka bangi pai ni yos ngau bakat sakabangi phai ni yo ya ka jing yam ka jing lai ki khon ki jong play ni ju duai ban ka por atrai to ker to da ya ka ri khasi jong i bangin like no ne khnyang jing pang atrai to ker to da ya ki ri hapo ka perthai badada long ka mon ka jong me to yarap yang i bangin yo ya ka jing pen khia ni hapring kisni ki ba ni hapring kapor kabangia kendo aga jing ka jungi kung ki Kristan tehan rai ka ki perbangai kabangamut bang ong haga ni kapor kalongba kine ki barro ki jingjia ki long leng ki de rengkat berka jing tip ka jong blai kine ki barro ki jingjia ki long rengkat berka jing tip ka jong blai ublai utip bat ublai uyo ya kini kijing jabaro ki balawan lap ya kari ya kiri hakani ka slai jong kani ka kendau bat kawe ka bangamut ban ong kalong ba ublai uyo ya kijing sisa handai udang yai up ublai uyo ya kijing sisa handai udang yai up kumno kile ki khon ki jonga Tika ka banta ka bangamut ban ong ha kani ka por kalong tongin pai da ka mensim jong ke jing slokia rengkat ba kini kijing kini kijing ya kendu ka bang ngi ya kendu ka jing ka jongi la ban long ka jing ka sem la ban long ka balang ha ka ri ba ka jing benre kini kijing ka bang ngi ya kendu ngin pai show play ba ngin pen sneu uneu dangkai da ong ko jisu token maulem yangi ko Yesu token maulem yangi ngin pai syaka ding pna uji Yesus Kristus bakas nam ka bami na ka ding pna uji Yesus Kristus kan pen ko yaki pop ki jangi bak om dom ki virus ki bala ban yen yale bakas nam ka jong uji Yesus Kristus ngin duai uji Yesus un pen khot pada kasnam ka uji Yesus Kristus en pen khia ya ka ri ba ka jat pen reu balada ki breu jonga kin wan ban pedam rit hakmat jonga bakin kerpat ya ka kerteng jonga bakin duai ngan sneu na breng ban ngan pen khia ya ka ri ban ngan pen khia ya ka jingpang ka badon ha ka ri badakas nam ka uji Yesus Kristus en pen khot yaki pop jom ki babon a ukun ba jam nutam
Usha hakat dikna. Ukon balayap menta udang in. Unong bakri jongi. Ublay ungeku lumbagi ni bentang dan yaman pensau. Naga bentang ke buram ke junggu. Amen. Untuk ilayo ya ka kiin ke jung blay. Sapang ke dingkna. Kalau belum kalbari itu blay ungker kuli ni. Bangilaban sungtu ya ke jing sisa. Jong ke dingkna. Ki para bengai baro. Ngindang dan sakui ke jing seng sibet janmet. Kaban sedang akapor prabici. Nawar katang khot ipi ki prabangai jo kabalang baro. Akabak dan ki yeng ki jong fi. Lesi kene kita kapor. Akabau blai lepli yang kene kalan. Ban pelong ye ki long ying long sem ki jongi. Ki jaka ki bak kentang. Akabau try Jesu. Ulang ukli jong ki jing kisam ki jong ki. Mentah kene kapor ngene pen waino. Ya kene ke jing syakri ke jing yublai. Ngene arwai ke jing ruai ke lembar ba chispa nya kundai. Nai. Ta ke jing lasnam koridor ngate. Ba pila ban im. Ba yo lai ke jing chat. Ngai la ka jing im ya bun snem ngai sha sitom halanot kordet bajin kemen bom jukut kinsen klem jing kunwet ngai sha sitom bun snem katnu kinsha nga adin kane ki jing ruai ngasno bahan khot ji pastor jungi bai sungo bahan bu ke jing tuai na kebentar kali gesmi bat na kebentar kali kepor kebengidan bat baik supply tu kecing kerku bat penuai ngirwai kali kecing ruai ke cispa nya pendai ber south ni ke dekat pen sobha bade yang lang baro na ai ka jim la snam ko dor ngate Cool.
Namar jongke ngasya Yu yang akinsya Cô beli, cô kepa jongi babnya. Ha ke penuai ni. Yang ni kerja syakri ke betiang. Jongi yang mentah. Atur ai kerja ai ke jong Yesus Kristus utrai jong. Kerja ke jong beli kepada pang jemput. Lemnya selok ke jong mensimbah. Pinsaj bor. Tu kan long lembat ni. Dan bagi kun ki jome si teluk ke partai. Iri bagi jaj penru ke partai. Yam bru kini kisi na ke benta. Ki jinja, kini yap tem na ke partai. Mentaru kalau partai. Amin. Thank you.